upra ru uju useng bhalang ru uju ngam yoi ba kimi syakmat bandawa na kasorkar banbu da kibor pahara baklan khanang ba ki pat nong song ka snong lapangap kin yo ot kba da kabasuk balai yas ngap jar baro ngakhmi lenti ya kitay kikenhun banle ai kloi yo dir kapor ban ot kba ong uma nang yai sutnga ha ukurwo balapelaj langba ka FBP jong shu ulong ba kijat benriu karbi kikmen wat layap uwei ubriu jong kiru namar ki khenbet ba lada kipat ba nong snong kachnong lapangap kim yo ot kba kamut ka jingyele kachongki kalong kabajok persha ya kinong snong kachnong lapangap dai tang ka ilaka siliang mentanghi kabami syakmat penkut katai ke kerwo na uma nang yai sutnga kumban sukreu hangni dang haka khandai tarik jong menta upnai uwei u karbi ulayap haka jingklumar kabami na kajing ikan at hapdeng kipat karbi bat kipnar hapo ka snong lapangap Western Hill District katba ki pat penar kidang lej otkba hapdeng ka jingpahara ki pulit kami khalia bat Assam ki pat karbi na kasnong tapat kilami ban pentot ia kajing lej langkha ki pat penar kabalam sya ka huri hura bat kajing ikan at kabajur bha bat hakatai ka huri hura uwei ubriu na ki pat karbi ubakerteng uriwel timong ba sau phusan snem ban na tapa ulayap na kajing man saujur